lakhang ban om shashu ban sen yaki jingtho lengba ka WhatsApp im hakini kisngi jongka juk ka jingstat bat ka jingabe ban ya penibor bam markliang iwe kumno pan yo kiu shaklar jongkilum jongka jingstat hapdeng jungi ki para brio khamtam hakini kis pa snem bam menda ka jingstat kalong shisha ka baton kam hamman pa wei ki brio kat ba ngidang im hani hasla perthai ka jingkiu bat ka jinghyar hakliang ka pule puthi hakano ma kacela ne kari jong ka perthai kasong hakibor bahalor badai ban peniat terti bat kumno bakidei ban ai jing hikai ken pentri kamru yaki kam bat ban pentri kamru yaki kendon yaki bat khamtam kasong pat haki kena pule kumno bakin penlai jumut hakiliang baro bakino hikai kil aibor yaki kena pule bakumno kin penrung haki hakpor bakisha hikai bat banyo so lengba kacing sngap jongi kacing wan shop ka klam coronavirus hakini kisnam paladep kalalong shisha kabak pendu nong bat kabalak ta shikade khamtam yaki kena pule laklong hakano ma kabenta jongkari namar kimyoshu banle chaki chaka pule jongi namar ka jingsha khang bania lumpun brio bat ban pli yaki jaga pule pause wala katro katanat pule puthi kala persang kat bala ban hikai yaki kena pule lengba ka online class nela manong dakata ka digital class kabala yara pshi kade pause kenika online class haba ngam cheliu ba kama banai ya kata ka jingstat bat ka jingdon gam kabalong katkum ka jingdon kam baki kena pule kidei banio nakino hikai bat kaniru kalalong kawe naki benta kabalakta shisha yaki kena pule jongkari India kibayo jing hikai lengba ka online class hakinik snem balaletno nakaliang ka Kerala Directorate of Higher Secondary School Education kala shimkia halor kanika benta bat kala penmiru yaka hukum babaro kitnat pule kibadon hapo kacala Kerala kinom betsu ban penon kam yaki online class ne kino ki jingtho ban penon kam lengba ka WhatsApp ban supha lengba joka henry dei bet ban ai ne penon kam bet kumbala ju penon kam hakisnem balada don kam ban ai jingtho ne jingtep kumno kibai dei lor ka jing pule ne jingdon kam juki khna pule dei bet ban ai lengba ka jingtho ba mark khamtam yaki jingtho bayadei halor ki kerdan pule juki bat kani kalong ban pengam jeliu ba yakarkom jinghikai bat jingyo jiktip joki kena pule halor ki kerdan pule baper joki bat betsu ban supa lengba ka WhatsApp kani ka jing perpena jong kanat pule puthi ka cela Kerala kalalong sisa ka badon kampalat bakiwe de ki cela ki badon hapo kari India kidei ban pentre kamla lada don sisa ka jingtmu ban kentiu ya ka pule puthi hakano maka cela namar kanika rukom ban penon kam daka digital ne online class kalakta sisa ya ka pule puthi joki kena namar kila shimsting palat khamtam hakini kisnem bat kadai ke benta jong kano ka cela ban pentre kam iya ka lada kadon kamon